Ha ka jingshah tep im ki ñiut ha Marten ïa u samla rangbah u Bah Marshal Marwein, kaba la ïai trei shitom ban ïai wad ïa ka met, kaba i kumba la jan duh jingkyrmen ban dang lap ne em ïa ka met jong une u samla rangbah uba la shah tep im ha ki jingtwa ki ñiut. Ka long kaei kaei pat ka bor kaba khraw jong u nongbuh nongthaw uba na jrong kumba ka kurim jong u Bah Marshal Marwein ha ka sngi wad kaba lai ka da ïeng bad pyrta ïa la u jong u kurim bad ong, nga isynei ïa phi kum kane ka jingjia, pyni ki dak ki shin shano phi don kpa, nga kwah ban leh burom ïa ka met jong phi ynda la ïoh na kane ka jaka. Bad dei tad hynnin ka sngi ha ka por saw shiteng eiei la lap noh ïa ka met jong u Bah Marshal dei na ki dak ki shin jong ar tylli ki khoh kiba u ju kit ban tam tiar. Kumba ka kurim ka pan bad ka thrang ban leh burom ïa ka met, bad mynta ka sngi ka 7 tarik Rymphang hapdeng ki ummat kthang la ïoh ban leh burom khadduh bad pyndep ïa ka met jong u Bah Marshal Marwein ha u lum jingtep ha ka Balang Katholik Mawïong. Ha kane jingleh niam kaba khadduh ha ïing sah jong u la pynïaid da ka Balang Katholik Mawïong hapdeng ki bahaïing hasem, ka kurim, ki khun ki kti lem bad ki para nongtrei jong u kiba ïa tam tiar lang ha Marten, naduh ki briew ka municipal, ki para marjan marpa lem bad kiba wan sngewlem halor kane ka jingjia. Kum ka ïing ka sem ka la pynpaw ka jingkmen ba la lap ïa ka met jong u Bah Marshal bad ai khublei ïa baroh kiba don bynta lang ban wad ïa ka met jong u. Ha kajuh ka por haba ai jingkren ka ïing ka sem ka pdiang ïa kiei kiei baroh ba ka dei ka jingpynïaid jong u nongbuh nongthaw halor kane ka jingjia ïa u. Kum ban pynkynmaw u Bah Marshal Marwein u la khlad noh na kane ka sla pyrthei dei ha ka 3 tarik ka sngi Saitjaiñ mynta u bnai ha ka jingtwa jong ki ñiut. Ko Trai, trai ha i ka jingjai thait bymjukut. Ko Blei Trai Kynrad, ka jingleit noh jong i Bah Marshal Marwein, hynmen u para jong i, ka pynkynmaw ka jinglong briew ba tlot jong i bad ka jinglyngkot jong ka jingim jong i hangne ha sla pyrthei. Hynrei na ka bynta kiba ngeit ha ka jingïeit jong me, ka jingleit noh bad ka jingïap kam dei ka jingkut, bad kam lah ban pynduh noh ïa ka jingïadei kaba me la saiñdur ha ka jingim jong i. Ngi ïoh bynta ka jingngeit jong ki synran jong u Khun jong me bad ka jingkyrmen jong ki khun jong me baroh. To ai ba ka jingshai jong ka jingmihpat U Khrist kan tyngshaiñ ïa ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih. Katba ngi nang ïa duwai na ka bynta ka jingjai thait bymjukut ka mynsiem jong i Bah Marshal Marwein bad na ka bynta jong kito baroh kiba ïeit ïa u, da U Khrist U Trai jong ngi. To ngin shah shkor ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban shong kiba lah. Bor Blei jong u, U Khrist u la ai ha ngi ïa kiei kiei baroh ba ngi donkam na ka bynta ka jingim bad ka jingriewblei ba shisha. Da kaba pynithuh ha ngi ïa U Blei hi uba la khot ïa ngi ban ïoh bynta ha ka burom bad ka jingbha jong u. Ha ka shi bynta ba ngi la ïatrei shitom lyngba jong ka shnong ka thaw, jong ki paralok parajor baroh khoit kiba ïatrei lang, kiba ïa ithuh, kiba ïa ithaw bad ine i pyrsa jong ngi. Bad na ka liang ka department jong ka municipal ba phi la leh shitom, ba phi la ïatrei shitom na ka bynta jong ine i khun i ksu jong ngi i Jait Marwein, i Marshal. Te phi la ïatrei shitom, phi la leh shitom baroh da ki lai sngi saw sngi. Te ngim lah ban ong kumno shuh haba phi la leh shitom, ngim don ei ei ban ai. Hynrei tang ka jingduwai U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Ngim lah ban leh ei ei, khamtam ka balang shnong nangne na Mawïong, phi la ïatrei shitom lang da ki lai sngi saw sngi ba ngi la, ngi ruh kum ki bahaïing hasem ngi la ïatrei lang bad ngi la ïathuh lang ba ngin ym don shuh kano kano ka jingkyrmen ba ngin dang ïoh. Hynrei wat la kumta ruh ngi dang ïoh, wat la ngim ïoh pura ïa ka met jong i, ne i pyrsa jong i, i khun jong i, i bahaïing hasem bad i longkpa jong kane ka ïing ka sem. Te ngim lah shuh ban ong ei ei. namar ngi la dum buit bad ngi la lyngngoh, ngi la lyngngain baroh da ki saw sngi san sngi. Te ngim lah ban leh ei na ka bynta jong kane ka department ba ki la ïatrei shitom lyngba da ka bor jong i ba ngi la ïohsuk mynhynnin ka sngi. Lymda dei tang ka bor jong ngi ki briew lei ngim lah ban ïoh shuh, hynrei lyngba da ka department jong i ki la ïatrei shitom da ki bor machine. Te ngi la sngewsynei ïa i ba ki la pynlut por, ki la pynbam por na ka bynta jong ngi. Te hynrei U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i ba kin long ki briew kiba tip briew tip Blei bad ryngkat kin don ha ka met kaba koit ba khiah ha ka jingtrei shitom jong i bad kumba phi la lah ban leh ban trei shitom na bynta jong ine i pyrsa jong i. Te ngam da bun kyntien hangne hapoh Marten. Te ngi bym banse ban wan naduh sngi Saitjaiñ, ngi la ïatrei shitom ban wan bad na ka office municipal ruh ki la ïatrei shitom naduh sngi Saitjaiñ ter ter haduh mynnin ka sngi ryngkat lang bad ki paralok parajor bad na ka department jong ki police ruh ki la ïarap lem ban ïa peit lang ïa ka jingshitom jingjynjar jong ngi. Te katno ngi la dap da ka jingsngewkmen ïa i ba ki la ïaleh shitom. Te ngi ngim lah ban leh ei ei. Te naduh ba sdang ki la ïatrei shitom haduh ban da ïoh. Te ki la ïatrei shitom na ka bynta jong i lyngba ki paralok parajor, ki paradoh parasnam, lyngba da ka jingkyrkhu U Trai U Blei Trai Kynrad uba na jrong uba na tbian. Ba don kita ki parish kam kiba sngewbang ban sngewthiang na ka bynta jong ine i khun pyrsa jong i. Ine i pyrsa jong i katba i dang don ha shnong, kum shi kyntien ar kyntien ngin ïathuh ïa ki parish kam. Te i la long i briew iba don ha ka mynsiem kaba sida haduh katta katta. Ym ka mynsiem khong khong lane ka mynsiem pynsngewsih lane ka mynsiem kaba pynsngewdiew ïano ïano. Bad i long ruh i briew ba dang rit ha ka jingim jong i. Te ha shnong ha thaw ym don ka jingwit ka jingwoh, ym don ka jingsngewsih ka jingsngewdiew ïa ki para khynnah, ïa ki para samla. Naduh dang khynnah haduh ba u la poi sa ka kyrdan samla, um don kano kano ka jingpynsngewsih ka jingpynsngewdiew. U don tang ka jingpynsngewbha, u don tang ka jingpynsuh samrkhie, u don tang ka jingkmen ka jingkduid. Na kawei ka bynta sha kawei ka bynta u don tang ka jingpynsngewkmen, pynsngewkduid ïa ki para shnong para thaw, ïa ki para khynnah, ïa ki para samla, lane ïa ki longkmie longkpa ruh ym don kano kano ka jingpynwit ka jingpynwa ïano ïano. Te ngi mynta la katto katne snem u la don shane, u wan bylla shane, u la ïoh ka lok ka pyrsa jong ngi shane. Te ngim tip hato u don ne em kata ka jingpynsngewsih pynsngewkthang ha kane ka balang jong phi lane ha ka shnong jong phi hangne ha Mawïong. Te ngi ngim tip namar ngi ruh ngi sah ha jngai. Te bad ngi la ïa don para ba jngai mo, sa tang ki phone, hynrei ban da ïohi para markhmat ngim lah ban ïohi shuh. U la wan shane, u la bylla shane, u la pah ïa ki khun ki kti. Ngim lah ban tip ba u lah ne em ban pynbiang ïa ki khun ki kti, namar ba u la don arngut ki khun. Te ngi ngim tip namar ngi ruh ngi sah sha jngai bad ine i pyrsa jong ngi ruh u sah sha jngai. Te ngim lah ban tip. Lehse u pynsngewsih pynsngewdiew ïa ka lok lane ïa ki khun lane ïa ka kiaw jong i, te ngim lah ban tip ei ei, hynrei ha ka jingsngew jong i, ha ka jingïathuhkhana, wat la ngi ïathuhkhana lyndet ha ki phone ruh, ym pat don kano kano ka jingpynsngewsih pynsngewdiaw ïa ka lok lane ïa u thaw lane ïa ka kiaw ha ka jingïakren lyndet bad haba ïakren tang ha ki phone. Te haba u la khuid ka dei hi U Blei. Ngi pdiang ïa kaei kaei kaba U Blei u la ai hi kane ka jingjar. Te pyrkhat bynnud ïa mo kaei kaba ngi la don ha ka kpa ka ïing. Ba bha eh ka ïing ka sem ka jong ngi. La wan ka ïing ka sem ka jong ngi. U dei u briew ba bha shisha shisha. U la pyndap ïa ka ïing ka sem, u ïeit bha ïa ki khun, u ïeit ïa ka lok. Kumjuh ïa ngi kiba ha ïing ruh u burom bha. Hynrei ngi ngi bynnud eh ïa u. Ngim ïoh shuh. Pisa jong nga kaba duk kaba da khynnah. Ba duk ban pyndap shuh. Tang U Blei u tip ban pynïaid ïa ki baroh. Khamtam ïa ka municipal. Ka la trei shitom ïa ka miet bad sngi. Khlem thiah, khlem bam, khlem dih. Ki la ai khyndiat ïa ngi. Naduh ba sdang naduh mynta sngi. Khublei shibun eh ki staff jong ngi baroh ba trei shitom. Ym lah shuh ba shu kylliang ïa ki. U Blei un nang kyrkhu shibun eh ïa phi. Khamtam kito kiba trei lang ha kur baroh. Ki la ai ka met ka khiah ba trei shitom lang. Khublei shibun eh ka jingleh bha ka jong phi. Trai Jisu ba ïeit. To dang ai ka met ka khiah ïa ki. Khlem ma ki ngin ym lah ban leh ei. Trai Jisu Kynrad ba ïeit eh. Nga buh ka jingduwai, buh ka jingkyrpad ha me Trai. Men ïarap lem ïa ki. Men ai ka met ka khiah. Men ai ka kam ka jih kaba pahuh pahai. Men pyndap lem ïa ki khun ki kti ki jong ki. Ba ki la duh bylla mynta baroh saw sngi. Ki khlem ïoh ban trei ban ktah. Trai Jisu ba ïeit, khublei shibun eh. La ai khublei kyrpang eh, khamtam ïa kito kiba ñiah JCB baroh arngut. Kiba la trei shitom hapdeng ka tdem, hapdeng ka jingkhluit, hapdeng ka jinglynga. Ki khlem kheiñ ïa ka miet, ki khlem kheiñ ïa ka sngi, ki khlem kheiñ ïa ki, khlem bam, khlem dih. Bun eh. Sngewbha ka bor U Blei. Kin ym lah ïa ka, ïa kato ka tdem. Khublei shibun eh ïa ki. Ngan ym lah ban jer kyrteng, namar ngam tip kyrteng jong ki. Hynrei tang U Blei ban kyrkhu ïa ki. Khublei ïa ka shnong ruh. Ka Mawlai Nongkwar. Kumjuh ruh ka Mawlai Mawiong. Ki la trei shitom lang bad ngi, bad ka ïing ka sem jong ngi. Ki khlem ïehnoh ïa ngi. Ki don ryngkat bad ngi. Khublei shibun shnong. Kaei ka jingleh bha jong phi haduh mynta ka sngi ruh. Ngi la wanrah ïa ka met naduh mynnin ruh. Ki khlem ïehnoh ïa ngi. Khamtam eh ka seng samla Mawlai Pyllun. Ba wan jngoh ïa ngi shiphang shiphang. Ki wan ai masi ïa ngi shiphang shiphang, ki don ryngkat bad ngi. Ki ong bah wat ju khuslai, ngin don ryngkat bad phi. Wat ju duh jingkyrmen, ngin sa ïoh ïa ka met. Khublei shibun eh ïa ki ruh. Kumjuh ïa ki media ruh kiba la wan pynshngaiñ lang ïa ngi, ki la don ryngkat bad ngi naduh ba sdang haduh mynta ka sngi. Ngim lah shuh ban ai khublei ïano ïano ruh. Kumjuh ïa ki nongmihkhmat jong ngi kiba la wan pynshngaiñ lem ïa ngi, ki wan jngoh ïa ngi. Khublei shibun eh, U Blei un nang kyrkhu. Khamtam ïa phi paidbah ba ïa wan lang hangne ban sngewlem na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Khublei shi hajar nguh eh, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Kumjuh ïa ka balang kaba la trei shitom naduh mynta ka sngi haduh mynta. Ki don ryngkat, ki la wan pynshngaiñ ïa ka ïing ka sem, ki la buh jingduwai lem na bynta jong ngi. Ngin ïoh. Khamtam ïa phi paidbah baroh ba ïohi ïa kane, ba phi la buh jingthmu, phi la buh jingduwai lem na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka met. Ki jingduwai lem ka jong phi ngin ym lah hi ban ïoh ïa kane ka met. U Blei u sngap ka jingduwai jong phi iwei pa iwei. Khublei shibun eh. Khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun na ka ïing kiaw ruh. Kiba ïa wan naduh tu ka sngi, ki khlem ïehbeiñ hi ïa ngi. Te nga pan map na ka ïing ka sem ka jong ngi. Ïoh ngi don kano kano ka jingduna ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ka lait ka let mo ka jinglong briew te ngim tip, ngi pan map na ka jong ngi. La ai kine ki khun arngut. Ngi sa ri ngi sumar ïa ki. Leit suk. Blei un sa ri un sumar ïa phi. Ki lynti kiba bha ki jong phi. Un ïalam skhet bneng kiba phyrnai ki jong phi. Skhem kine ki khun ruh. Ki nongheh ki nongsan ka jingkyrkhu ka jong phi. Khublei shibun ïa baroh. Ngam lah shuh.